ki jingnoh synñiang ba rit na ka liang ka Meghalaya State Olympic Association. Kum shi bynta ban ïa noh synñiang ha kane ka, ban kyrshan ïa ka sorkar, ïa ka jingthmu jong ka sorkar ban wad ki lad ban ïada ïa ki jingeh jong paidbah na kane ka COVID-19, coronavirus. Te kita hi ki long ki jingkren jong ngi. Ngi la ïakhana ruh khyndiat ha kawei de ba ka timeline jong ka National Games ba ngim tip mo lada ka kat ka kmie jong ki Olympic, kaba dei ka Olympic Games ruh la postpone shi snem sha ka 21, ba tang mynnin ka dang mih ka report ruh ba kato ka jingkyrïah shi snem 20 ha u snem 21 ruh ka Olympic jong ka pyrthei kam pat thikna tad haduh ban da ïoh ïa ka vaccine. Te katno lei ngi ma ngi hangne, kaba mut ba ka trei ka ktah katkum ka jingpynsngew jong i Chief Minister ba da burom ïa u ba wat ha kine ki sngi ruh lada ki shim ïa ka rai ban pynjynsur khyndiat kan dang bun ki jingpyrkhing naduh na Byrni shaduh shatei sha Umkiang, kin don ki jingpyrkhing kiba bun ba ym lah ban leh, ym lah ban leh da kumwei pat namar ba ka dei ka jingïada ïa ka jingim. Te ngi ïa khana ki ong to ngin ïa peit shuwa kumno ka ïaid kane ba lada ka bteng kumne ka mut kan don ka jingktah ïa ka, aïu ka long sien ko kaba ngi ïa khana ïa kane. Kam pat long ka ngi na ka Olympic Association, na ka Meghalaya State Olympic Association te ngi sngew ba ka dei ban, mo, lada ka ngi kyrmen ba kan ngin lah pynlong ha u kumba la thmu ha u snem 2022. Working President jong ka Meghalaya State Olympic Association i la pynsngew sha phi. Te ka long kaei kaba na ka liang jong nga Minister in charge, ha kajuh ka por President jong ka Meghalaya State Olympic Association ngi don lang. Bad kane ka long tang ka jingnoh synñiang lem na ka bynta kane ka jingïaleh ïa une u khñiang jingpang mo ba ong COVID-19. Te dei na kata ka daw ngi sngew ba na ka liang ka association ngi katba ngi lah em ngi ong ngi sngew dei ban ïa jingïarap ban ai mynsiem ïa u Chief Minister jong ngi ba hapoh jingïalam jong u la trei shitom na ka bynta ba ngin ïakhun ïa une u khñiang jingpang. Te kum ka dak ngi sngew ba ngin ïa trei lang, ba ngin ïa pyni lang bad ba ngin ai lem kti kamon kti kadiang, ngi sngew ba ka association ruh ka sngew don hok ba ngin ïa noh katba lah lem khnang ba ngin lah ban ïa trei lang na ka bynta ka bit ka biang, na ka bynta ka jingjop ka jong ngi, jong ka state ka jong ngi baroh kawei na ka bynta kane ka jingleh une u khñiang jingpang. Te nga da sngewkmen ba na ka liang Working President bad ki member, ki executive member ka jong ka association ki la ïa shim ïa ka rai ba mynta sngi ngin wan ai kum ka jingnoh synñiang ïa kane ka jingïarap shapoh ka Chief Minister Relief Fund mo na ka bynta kane ka bynta kaba dei ban ïaleh ïa une u khñiang jingpang. Kata hi nga sngew ym don hi na ka liang jong ngi, hynrei ngi shu sngewkmen ba kiba bun ruh ym dei tang na ka liang ka association jong ngi kiba dang wan kiba dang ap mynta ban ïakynduh ïa u CM na ka bynta ban ai kane ka, ban ai jingïarap mo ban noh synñiang lem na ka bynta kane ka bynta.